Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka Jaintia National Council, JNC, Khliehriat Circle, ka la phah da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District halor ka jingshah pynjot ki kali bad ki jingdon jingem paidbah ha ka step ba pynlong ïa ka public hearing halor ka jingdawa ban khlong mawshun da ka Shree Cement Limited ha ka 31 tarik u Naitung 2026. Ka seng ka la ong ba ka public hearing ka dei ka rukom treikam kaba la buh da ka aiñ ban ailad ïa ki paidbah ban pynpaw ïa ka jingmut jong ki ha ki kam mariang, hynrei kino kino ki jingleh thombor, ka jingpynjot ïa ki jingdon jingem, ka jingpyntieng ne pynwit hi ka long kaba pyrshah ïa ka hok jong ki paidbah. Ka seng ka la kynnoh ruh ba ka surok PWD kaba leit sha ka jaka pynlong ïa ka public hearing ka la shah khlong bad kane ka la wanrah ka jingjular ïa ka jingdon jingem kaba la shna da ka pisa paidbah. Ha kane ka bynta, ka seng ka la kyrpad ïa u Deputy Commissioner ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba khuid bad ka bym shah shiliang bad dawa ban lap ïa ki briew ne ki kynhun kiba don kti lyngba ki sakhi kiba don kum ki video recording, ki dur bad ki jingphla na kiba sakhi bad ban pyndonkam da ki kyndon aiñ pyrshah ïa kiba don kti. Ka seng ka la dawa ruh ban bishar ïa ka jingjular ïa ki kali kiba la shah ktah bad kyntu ban siew bai lut ksan sha kiba shah ktah. Da wan ïachem ma u DC ha ka jingïatoh wa ka jingjia ha katu ka sngi 31 tarik. Katkam wa tip ki paidbah waroh ïa ngi Jaintia wa ha ka 31 tarik daw em ka sñiaw paidbah hi ïatoh wa ka public hearing ïa ka Shree Cement. Hynrei ha wa na ka liang u paidbah wa bun wa lang wa toh u lai leh ap sa kata ka thaiñ. Da chem ki, da mad ki ïa ka jingeh, ka jingshitom, ka jingbom, ka jingdat lathi. Wat wa mynshuwa leh da em, kamjooh leh wa kane ka Shree Cement da pynemkam ko da kita ki mafia kiwa kdoh ïa kita ki khmut ki khmat kiwa ym shna dur bru de, da kiwa man leh ha ka sarngu yong kita ki lehnoh. Da pyntympiah tympra ki ïa ka kari ki motor yong paidbah wa lai wa wan. Da kamte na ka liang i ka JNC ne sngi da lai u ïachem u DC wa u DC u thoh u ïa ka inquiry wa u chem dien lane wa pynshitom ïa kam kine ki bru. Neibhah lada wa ym pynshitom u ïa kam kine ki bru, ka ïoh ka sorkar hi ei nuksa ko ïa kiwi te wan wa man ki kam ha kine ki dur. I leh wa ka shongsuk ka shongsaiñ wa man de ko wa skhem hapoh district yong i. Lada ka sorkar leh ko kamni, ei lad ko ïa kam kine ki bru, wa lada wa ym kem ko ki, ka ïoh ka sorkar hi pynman ko ka nuksa ïa ka mynstem kawi wa kiwa bun wa lang kine ki riew shim kabu wa kwah u man ha kano kano dur. Neibynta wa u pynïap ïa ki bru, u pynïap ïa kita ki mynsiem ba lui lui, ki nongtuh, ki nongluti, i leh bun ki. Hynrei wa ka jingtlot yong ka Home Department ha kam kine ki dur, i leh wa ym pynshitom ki ïa kam kine ki bru wa kah dur khmat, wa u tympiah tympra ïa ki kari ki motor, u dat mui ïa ki bru kiwa kwah u lai leh ap ïa kata ka public hearing. Te hooid skhiat ha katu sngi da ïoh da man ko kam ka private hearing, te ym pher na ka liang yong ka JNC, lada i shah khang luti, duh shiteng luti donhi, duh i ap ïa kata ka public hearing lane duh i pynsñiaw ïa ka jingthmu i. Hynrei lada i rem i ha ka bynta yong kata ka bynta leh, hynrei jop i da ka jingshaniah lyngba u paidbah yong ka district, khamtam yong kata ka thaiñ Nongkhlieh. Hawa man kam ki nongïalam, em kam u ïoh ïa ka jingshaniah na u paidbah. Lada wa ym em i ka jingshaniah na u paidbah, wa man wa phit kam ki nongïalam. Ka JNC em ko ki nongrim wa da khlai ko ïa u kulwar ïa u jutang naduh wa sdang ki sngi wa ïa skhem ha ka jingïaleh neibynta ka jingeh yong ka thaiñ Nongkhlieh. Te kamwa da ïoh wa ka surok wa toh yong ka PWD, hynrei da bun kiwa rai samen ha ka, kiwa kam samen ha ka, wa u leh katwa ngait, hynrei da em ki bru kiwa him kabu lane ïoh lehse wa da phah da kane ka Shree Cement hi lyngba ka jingïoh bor yong ka ha ka sorkar hi. Da phah ïoh beit ka jingïakreh lang ka sorkar wa kane ka Shree Cement da ïoh i man ko da paw pyrthai. Wat da ak u surok harong wa khanglad ki paidbah u leh ap i sñiaw ïa kata ka public hearing. Hynrei u sñiawthuh ki paidbah wa kane ka PWD ym toh yong ka samen. Ka PWD man ko ka Public Work Department. Katwa kamte ka sorkar wa ym hoi him kabu ko ïa wa man ko ïa wa ïoh ko ïa u lakam synshar ha ka juk wa kata, ym hoi kam ko ïa u surok wa toh, u surok toh yong paidbah wa ym toh yong sorkar. Hooid skhiat lada kane ka sorkar da pteng ko ïa kam kine kam thombor, hynrei na ka liang JNC ka wa ym ei lad hi wet ko, wat lada duk i u mad ïa shibun ki jingshah kem, la hynrei ka JNC wym kut ki nongïalam ko. Hynrei lada kem ki ar lyngngut, hynrei ka JNC dang bun spah ngut ki nongïalam ko shadien. Te kamte da kyntu ïa u DC u him khiew ïa ka full responsibility ïa kane ka jingjia kaba da dep shadien. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.